Ka seng Hynñiewtrep Youth Council lane HYC bad ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement lane HANM jong ka South West Khasi Hills District ki la kylli jingkylli ïa ki pulit ha kaba ïadei bad ka jingbym shim khia jong ki ban peit bniah ïa ka jingkit be-aiñ ïa ki mar ki mata sha ri Bangladesh. Haba kren sha u nongpathai khubor, u President jong ka seng HANM South West Khasi Hills District, u Bah Lambokstar Marwein, bad u President ka seng HYC Mawkyrwat Circle, u Bah Walambok Nongsiej, ki la pyntip ba hadien ba ki la dep ban leit jurip, ki la shem ba da ki spah tylli ki kali ki la ïaid man la ka sngi bad ki don ruh ki jingsuba sniew ba ki don ka jingkit be-aiñ ïa ki mar ki mata sha ri Bangladesh. Hynrei ki la ïaroh ruh ïa ki shipai ïada khappud, ki Border Security Force lane ki BSF, na ka daw ba ki la peit pyrman bad ki khmih bniah ruh na ka por sha ka por ha kaba ïadei bad kine ki kam be-aiñ. HYC, ba phi lah ban khaïi ïa uto u piat jong phi sha border tang ha ki shi sngi da ki spah ki trok. Ngi suspect ba ïoh lehse kine ki mar phi supply shabar ri. Te ngi sngew ban ong ba ngi pynrem ïa ki nongkhaïi ruh ba lada phi khaïi be-aiñ shabar ri, kan wanrah ïa ka jingjynjar jong u paid nongshong shnong ha babun ki bynta jong kine ki dong ki thaiñ ki jong ngi. Ïa ka niam ka rukom bad ka jingleh burom khatduh la pyndep.